shisien pat na ka liang jong ka Good News TV, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program ka jong ngi, bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Khublei shibun ïa ka jingïasnoh kti ka jong phi lem bad ngi na kawei ka sngi sha kawei pat, lyngba kine ki jingpuson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei, bad nang ïai kyrshan lem ïa ka jingïaid lynti jong ka Good News TV bad ïa ka jingshakri jong ka ha U Blei lyngba ka jingduwai ka jong phi. Ki jingpuson lyngkot ha kane ka por ka long halor jong kane ka phang ïa kaba ngi la kren ha kine ki sngi kiba la leit, bad kata ka long shaphang ka jingshlur lane courage. Bad kumta ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ïa ka ban pynshong nongrim ïa ine i jingïasyllok iba lyngkot lane i jingpuson iba lyngkot ha kane ka por halor jong kane ka phang, ka long ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab kaba nyngkong ki Chronicle, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20. Iwei Chronicle, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20, ki kyntien kiba ong kumne. Bad u David u la ong ha u Solomon u khun jong u, to long uba skhem bad uba shlur, bad to leh ïa ka. Wat sheptieng lymne khaweit, naba U Trai uba U Blei, U Blei jong nga keiñ, u long lem bad me. Un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait ïa me, tad ynda la pyndep ïa ki kam baroh kiba dei ha ka jingshakri ka ïing U Trai. Ka don kawei ka jingïathuh ba la ïathuh ba ha sawdong jong kata ka London's Parliament Square la buh ïa ki statue, bad kiba bun hi ki dei ki statue jong ki shynrang, kum ka statue jong u Nelson Mandela, ka statue ka jong u Winston Churchill, ka statue ka jong u Mahatma Gandhi, bad kiwei kiwei. Nalor kine ki statue, don tang uwei u statue jong ka kynthei. Bad uta u statue u dei u jong ka Millicent Fawcett. Ka Fawcett ka dei ka kynthei kaba la ïakhih na ka bynta ka hok jong ki kynthei ban ïoh thep vote. La shna ïa une u statue da ka rnong, bad la shna ha ka dur jong ka Fawcett, kaba bat ha ki kti jong ka ïa ka banner. Bad ha kata ka banner ka don ïa ki jingthoh lane ïa kine ki kyntien kiba ka ka la thoh ha ka por ba ka paralok jong ka ka la ïap, ka paralok kaba kyrteng ka Emily Davison. Bad kaba long ka paralok bad kawei ruh na ki nongkyrshan kiba radbah ha kane ka jingïakhih jong ka Fawcett na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok ban thep vote na ka bynta ki kynthei. Bad kumta ha kane ka statue jong kane ka Fawcett la buh ïa ka dur jong ka kaba bat ïa kane ka banner, bad ha kane ka banner la thoh ïa kine ki kyntien kiba ka Fawcett hi ka thoh ha ka por ba ka paralok jong ka ka ïap, ka Emily Davison. Bad ki kyntien kiba don ha kata ka banner la thoh ïa kine ki kyntien: Courage calls to courage everywhere. Lada nga pyrshang ban kylla ha ka ktien Khasi, ka jingkhot jong ka jingshlur ban long shlur hangno hangno ha kaba ngi ngi don. Ka jingkhot jong ka jingshlur ban long shlur hangno hangno haba ngi ngi don. Ban leh ïa kano kano ka kam babha, khamtam lada ngi dei ban ïeng marwei, ngi donkam ïa ka jingshlur. Ha kane ka text, Iwei Chronicle, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20, ka ïathuh ïa ka jingpyni ka jong u David kum u kpa, hashwa ba un aiti ïa ka khet jong u sha u Solomon uba long u khun jong u. U la batai ïa u Solomon ïa ka jingkitkhlieh kaba u don, ïa kaba U Blei un sa tynrong halor jong u. Lada phi pule ïa ki dkhot kiba shakhmat, kata Iwei Chronicle, ka lynnong kaba 28, Lada phi peit ïa ka dkhot kaba 8 haduh kaba 10, la thoh shai ïa ka jingkitkhlieh kaba u Solomon u don, kumba la batai da u David, ba u Solomon u dei ban ïalam ïa ka jaitbynriew Israel, ban ïalam ïa ki sha kaba kohnguh ïa ki jingbthah ki jong U Blei, ban ïada ïa ka khyndew lane ïa ka jaka kaba U Blei u la ai ïa ki. Bad kumjuh ruh kawei pat ka jingkitkhlieh kaba u Solomon u don, nalor kaba hikai ïa ki briew, kaba hikai ïa ki briew ba ki dei ïa ka ban kohnguh ïa ki jingbthah ki jong U Blei, ban ïada ïa la ka khyndew, ban ïada ïa ka jaka kaba U Blei u la ai ïa ki. Kaba ar pat ka jingkitkhlieh kaba U Blei u la ai ha u Solomon, kumba la pynkynmaw da u David, ka dei ban tei ïa ka temple na ka bynta ka jong U Blei. Bad kine ki long ki jingkitkhlieh kiba u Solomon u don. Bad u David u tip bha ruh ban pyndep kat ïa kita ki jingkitkhlieh, u Solomon u donkam ïa ka jingshlur. Bad kumta u ai mynsiem ïa la u jong u khun. Kumba ka faucet ka ai mynsiem ïa ki nongbud jong ka, u David ruh u ai mynsiem ïa la u jong u khun u Solomon, da kaba ong ha u Solomon ba u dei ban long shlur, namar ba U Blei un don ryngkat bad u. Ka jingshlur kaba u Solomon u ïoh kam dei kaba wan na u hi, hynrei ka dei namar ba u shaniah ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngi ruh lada ngi dei ban ïeng marwei hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingïaleh, ngin ym sheptieng, namar U Blei u don ryngkat bad ngi, bad un ym ïehnoh ïa ngi. Ngam tip kiei ki jingïashem ki jong phi. Ngam tip kiei ki jingïaid lynti ki jong phi. Ngam tip ha ka jingpyrshang jong phi ban leh ei ei na ka bynta, khamtam kum ki samla, ban leh ei ei na ka bynta ka ri, na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ri bad ha ka jaitbynriew. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei, kaba nyngkong, lada phi ïeng ha ka jingshisha, kumba ka faucet ka ïeng, kumba u David u ïeng, donkam ïa ka jingshlur. Namar ban ïeng ha ka jingshisha, phin ïakynduh shibun ki jingeh, phin ïakynduh shibun ki jingïaleh. Ban pyndep ïa kata ka jingkitkhlieh kaba U Blei u la ai ïa phi, kam dei kaba suk, phin mad shibun ki jingeh, phi donkam ïa ka jingshlur. Tangba wat nym sheptieng, namar ba U Blei u kular ban don ryngkat bad phi. Ki khun samla kiba ïeit, ki para bangeit kiba ïeit, haba ngi dei ban ïaid lyngba ïa kane ka sngi, ban pyndep ruh ïa kine ki jingkitkhlieh kiba U Blei u tynrong halor jong ngi, la ka long ha ka imlang ka sahlang, la ka long ha ka kam ka jong U Blei kaba ngi trei, ban pyndep ïa kine ki jingkitkhlieh kiba U Blei u ai ïa ngi, to ngin duwai ba U Blei un ai ruh ha ngi ka jingshlur ban pyndep ïa kita kiba U Blei u la tynrong ha ngi. Bad lada ngi ïoh ïa ka jingshlur, ngin sa lah ban pyndep ïa kine ki jingkitkhlieh kiba U Blei u la ai ïa ngi. Ngin sngew shlur namar ngi tip ba U Blei u don ryngkat bad ngi, un ym ïehnoh ïa ngi, kumba U Blei u la pynkynmaw ïa u Solomon lyngba u David, ba u dei ban long shlur namar U Blei u don ryngkat bad u, bad un ym ïehnoh ïa u. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingpuson iba lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi bad ïa phi lang baroh kiba sngap ïa kane ka khubor kaba lyngkot ha kane ka step, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, me uba long U Trai jong ki met bad U Trai jong ki mynsiem ki jong ngi. U Blei uba ka bneng ka long ka jaka shong jong me, bad ka khyndew ka long ka jaka ïuh kjat jong me, ngi ainguh ïa me ha kane ka step. Namar me la pynïoh pat ha ngi ïa kane ka sngi kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi, bad ba ngin ïaid lyngba jong ka. Me pynkynmaw ïa ngi lyngba kane ka ktien ka jong me ba ngi dei ban long shlur ban pyndep ïa kine ki jingkitkhlieh kiba me la ai ha ngi, kumba me la ai ïa u Solomon. Ka jingkitkhlieh ban hikai ïa ki briew, ban ïada ïa kita ki jaka, ïa ki khyndew kiba me la ai ïa ki. Ban kitkhlieh ruh bad ka jingkitkhlieh kaba me la ai ïa u Solomon na ka bynta ban pyndep ïa ka ïing kaba kyntang ka jong me bad ban shakri ïa me. Trai ba ïeit jong nga, ngi ruh kum ki khun ki jong me, ba ngi lah ban pyndep ïa kita ki jingkitkhlieh kiba me la ai hapoh jong ngi. Ngi donkam na me ïa ka jingshlur. Ngi donkam na me ko Kynrad ba ïeit, ïa ka jingshlur kaba men ai ïa ngi. Bad ba ngin ïoh ïa kata ka jingshlur, ka long ba ngin sngewthuh ba me long U Blei uba don ryngkat bad u bym ju ïehnoh ïa ngi. Shim ïa ngi haba ngin ïaid lyngba kine ki sngi, haba ngi jingeh kiba bun kiba ngi dei ban ïaid lyngba, ngin ïaid da ka jingsngewshlur ba U Blei, ba me U Blei me don ryngkat bad ngi, bad men ym ïehnoh ïa ngi. Sngew ïa ka bynguh ka jong ngi, naba ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kaba shahshkor ïa kane ka jingpuson na ka ktien ka jong u, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.